Kini All India Radio Shillong kakubor ban pulid I ibadahun ramde. Kini kilong kimat bakong sanjung kakubor mentakastem. Kari India kala penjanai bhai ki jingpen kre ka jingkun persya ka klam COVID-19 ang menteri rang ba'du kari Narendra Modi. Pras pa sa pun ringut ki bayabit thamai shpongut ki balaklat bat kot nyok palat news pa angut ki briyo ka COVID-19 ha Meghalaya nin kesngi. Bat le jurub menteri rang ba ka jelau kondat sangmai ka BTC hamalki ka Corona Care Center ka ban ajing sumari ki palat shis pa angut ki nongpang COVID. Haswa bangini paish ki kubor babanya kani kalong ka jingpen bana. Namar ka jingnang keu jong ka jingdan ki briyo ki bayo ka jingpang COVID-19 ikentu ikinong sengap jong yi bekin ken sting banyai bot renti ikila jing yada bat dia baro kito ki balatam sau pusan senem karta ki bala pendap ya ka jing IT ka ban ningkong bakin kit khia ban pendap se ka jing IT ka baar ha ka por ka balabu yada ya ladip ya ki wei da ka babot renti ikini kilai tuli ki kendon deng ya ka mask penye jinga iwei na iwei bat le khot ikikiti pe dia ka dur khaman mentang ini paish ki kubor babanya. Menteri rang ba'du kari Narendra Modi ulo ong bakari minta kala kham snguthu bat kala penjanai bhai ki jingpen kre ha ka jing khun persya ka klam COVID-19. Umodi ka jing ai jing kren jong ka jing ilang virtual Vesak global celebrations ling baga video conference ha ka jing rakhe ka Budha Purnima hanin kesngi ulo ong bakari minta kala dan ikidawai tika ki balong ki bakong san ban pelat yemi ki brio bat banya khun persya ka jing pang klam COVID-19. Umodi lo ajing ero bat penpau ke jing sungu ke jing tristom jong ki start sayan habaya dei bat ke jing snai ki tika ya da COVID-19 ule penpau ro ke jing sungu shabaro ki nong trei bahakmat ki nong trei ke tanat ke kot ke khia ki doctor ki nurse ki bala trei bat IT met bat mensim ban ai ki jing sumar Kajingdan jong ki briyo ki balakot no na ka COVID-19 ha India kala tam ya kajingdan jong ki briyo ki bayo thamai ka ni kajingpang man la kasngi la khat lai sngi lenter menta palat ar pon kindai pusan lakngot ki briyo ka ri ki lakot na ka COVID-19 ha kini ki ar pusaw kanta baladem kajingdan jong ki briyo ki balakot pura na ka COVID-19 ha India kala kiyushki prap kundai pon den riyo na ka shispa Kidandro palat arlak prahajar ngut ki bala syak tak temai kani ka jingpang bat sahajar shispa asan punyungut ki bala klat na kada ko COVID-19 haki arpsa kunta baladem. Ka jingdan jong baro ki bala klat na ka jingpang COVID-19 hakal lengkari kilong lai pon khatwei lak ngun. Ha Meghalaya nin kasni kidan hadu pras pa sa pun ringut ki bala bit thamai na ka jingpang COVID-19 bat shipongut ki bala klat na ka daw kani ka jingpang na preng kite ki bala yo thamai ka COVID-19 sans pa ar punyungut ki dina East Khasi Hills District prapusawngut na South West Khasi Hills District nyopu arngut na West Garo Hills bat na kiwe ki district jongga jalla hakawai pat kalyang kila dondru hadu news pa san pu arngut ki bala kot no na ka jingpang COVID-19 hanen kesni hakaba na pedeng kite kisan spa asa pu prangot ki balakot ki dina East Khasi Hills District ka East Khasi Hills District ka dega district ka babun tam kinong pang COVID ha ka jilla ka don menta sahajar ar spa lai pu arngot kinong pang COVID-19 bat ka jingdan jong baro ki briyo ki badang don ni ka jing pang COVID-19 ha ka jilla kilong prahajar san pusan ngun Ka World Health Organization kala ais ngo bhai ki shispa san phot li ki oxygen concentrator shaka jalla Meghalaya katnat ka kot ka khya ka jalla bat ka National Health Mission Meghalaya kila penpaw ka jing sngo ka World Health Organization ka balano sinyang hakapor baka jalla ka don kam ki jing eram kite ki shispa san phot li ki oxygen concentrator ki de ki badani ki jing he ki bala ban kit omdunai ka pra liter Haka jilla Nagaland ki dan arspa andre pongot ki bayo thamai ka jingpang COVID-19 hanin kisngi ka bala kentiyo ka jingdan jong baro ki bala shakta haka COVID-19 hapo ka jilla shiki arpo wajar news pa kandai pusan ngun bat da ka jingkot na jong kishis pa alai puwengot hanin kisngi ka jingdan jong ki bala kot na kani ka jingpang haka jilla ki lakiyo shiki khat sa wajar kandai spa arp kandai ngun kat bagi dan hadu khat arngut kinong pang COVID-19 ki bala klat no hanin kisngi ka bala kentiyo ka jingdan jong ki bala klat na ka COVID-19 ka jilla Nagaland chiki lai spa khat san ngun ka jilla Nagaland hadu menta ka don hadu sahajar khandai spa ar pulai ngut ki briyo ki badang don ye ka jingpang COVID-19 kadi ka kubor kawan chapi na ka All India Radio Shillong
Menteri Rangba Kajala Konrad Sangma nin kesni ula pentip baya ka ITI Main Building bat ka ITI Women's Building Harenja an sa penkelano shiki Corona Care Center kiben ajing sumar lakajong ikinong pang COVID kinthei bat shenrang. Kumjoro ika DCIC hanong Rim Hills an sa penlong no kum ka Corona Care Center. Menteri Rangba ulo ongru ba hakitei ki center an sa buru iki oxygen concentrator bat ya kinong sumar kiban khmi ikinong pang. Ula bendrap ro baka jingpen bon ki Corona Care Center hasilong kalong ban pen sting ki kanhon ki bakmi halor ka jingpen bet pen biang ki bayo ka jingpang COVID-19. Menteri Rangba Kajala ula let jurep ro ka basic training center hamalki ya ka ba anpen kalaku kum ka Corona Care Center kabala aban ajing sumari ki palat shispa ngon kinong pang COVID. Menteri Rangba Kajala Konrad ki Sangma ula pentip ba ula depan patha shiki Deputy Commissioner bakin shimkia nakabenta ka kala ka ba arjong kajing IT ka yada COVID-19 ha Kajala. Menteri Rangba ula ong bakajing IT ka yada ka de ka benta ka ba kongsan baha banjok persya ikajing pang COVID-19. Pat nakadaw jong kajing nangkiw jong kajing don ki bayo ikajing pang COVID-19 haki district Kajala la shimya ka rai banbu da kakinhun bakerpang kat kum ki jaka bat la batha ru shiki Deputy Commissioner bakin khot ikajing lang jong ki bor penyat shnong khamtam haki jaka ki bajur kajing pur state jong kani kajing pang. Kipulet Kajala kila maham ba an sa penshitom teng kat kum ki kendon an persya ki briu ki badon kiti ban penmi bat pensa prang ki social media halor ka jingkhot ikajing yat pat ba banyaki persya ikajing khangdam bat kajing IT ka jong ka sarkar jilla kani kajing maham kalami hadian bakaway ka kanhun ka balatip kum ka kenyo nailong mraw hakasni ba arjong ka tayo kala pensa prang ka kubor ka bayawer ki briu bakinyami pat ba hakashitarik ujulliw hamadan student jayaw ban penong ikajing yat pat ba shadu sha secretariat ban persya halor kajing khangdam bat kajing IT ka jong ka sarkar. Ka Eastern Air Command Shillong kalapin kre ikijingdan kam bat kilat jingyaram hakabayade ba kajinglet a jingyarap shakijaka ki bashakta hakajingwan len shop jong ka eryong yas. U Defense PRO jong ka EAC ula ong ba kakinhun nong yarap jong ki trailang bat ka sarkar jilla bat ladep ban thumru ya ka task force ban khmi bnya ban penbit penbyang kilat jingyaram. Shushu ula pentip ro baka Indian Air Force kala dep ban pha ikaling sun C-130 Halila Bari nakabenta mankit ikikenhun ka NDRF bat kishipai sa Kolkata. Laya thuro ba kishipai ka Indian Air Force kilay don benta hakajing penbit penbyang ikilat jingeram kat ba kishipai ka Indian Army kilay don benta hakaban penkendria jaka ikinong song shikiway pat ki jaka ki bakham shangan. Kani kalong kajing pen kenmal kinong sngap jongi namar kajing nangkiw jong kajing don ki briu ki bayo ikajing pang COVID-19 ngikentu ikinong sngap jongi baro bakin om kensting panyay bot renti ikilat jingyada bat ya baro kitu ki bala tam sau pusan snem karta ki bala pendap ikajing IT ka kabaningkong bakin kit kya ban pendap sa kajing IT ka kabaar hakapor ka balabu yada yala de ba ki wei ka babot renti kini kilai teli ki kendon deng ya ka mas penye janga iwei na iwei bat lekut ki kiti bat ya ka dur khaman. Pada shop penkut ya kubor sa shisien kimat bakongsan. Kari India kala penjanai bahai ki jingpen kre ka jingkun persya ka klam COVID-19 ang Menteri Rangba du kari Narendra Modi. Praspa asau pundungut ki bayabit thamai shipongut ki baklat bat kotnyo palat news pangut ki briu ka COVID-19 ha Meghalaya nen kesni. Palet jureb Menteri Rangba Kajala Konrad ki Sangma ka BTC hamalki ka Corona Care Center ka ban ajing sumar hiki palat shis pangut ki nong pang COVID. Bat katungi la poish ko bakut jong ko kubor ka buwan sipi na ka All India Radio Shillong.